haka pertejo ki maran don arngut ki predator ki baklan tam kita ki de ki miau he lane ki big cats using badukla te haning in pej lada kini ki artli ki maran ki yakando markhmat mana baklan tam bat mano banla hakani ka video nginya pej chapang using badu bengal tiger lane ukla bengal bat yen saya kran chapang african lion badu siberian tiger hakawai pat ka video ningkong nginya pej yakajing kya using serang ulapan kya sispa san phau ado arspa san phau kilo tam hanrei ukla serang pat ula ban kya sispa praphau hado arspa praphau kilo tam te hakajing kya ula ukla bat ka baar ka jingjrang using serang ula ban jrang prapon san hado shpau feed nadu tadang hado clear bat ukla serang ula ban jrang khandai hado khrewe feed nadu tadang hado clear te hakajing jrang nadu tadang hado clear ro ula ukla bat ka balai ka jingjrang habaki yang halaki sautuli ki kjan using serang habayang halaki sautuli ki kjan ula banjrong lai po hen riau hado saufit ukla serang pat habayang halaki sautuli ki kjan ula banjrong lai hado lai po hen riau fit te habayang halaki sautuli ki kjan ukham jrong using bat ka basau ka jingklan jong ka jingdan ya kata ki ju ya thau da ka psi ka bamut ka jing pundan kam jong ka bor ha ka benta barit jong ka chaka kajing klan bandan jong useng serang kalong komba reus paksan pho psi tam bat kajing klan bandan jong ukla serang kalong shi hajar san pho psi kani ka bot dai kalong haduk kata ba ula ban pen pra ya ka khli breu tang hakashi dai te ha kajing klan bandan ru ula ukla bat ka basan kajing klan jong ka kajat khamat jong using kalong ka baklan pha khnang ba unbat ya ka bam ha ka por ba uthom yaki bat ka sala kajat ru kalong ka ba he bat ka baksa pha hanrei jong ukla pan ka kham he bat ka kham khlan bat ka long ru shisha ka ba iksa bha te haneru ula ukla ka ba hanriu ka jingstan using ula ban mare hadu praphau ki mh bat ukla ula ban mare hadu hari husan ki mh te ha ka jingstan ban mare ula using ka ba hinyau karur tane ka jingsawa jong kasur karur jong using kala ban ni sngo hadu pira kilometer tam bat karur chung ukla kala pan ni sngo hadu la kilometer tam hane ula using henrai kani kamno merap ya u ha kajing ya khun te kat kom kini baro ukla ujab bat ha ki por mun shwaru kisiem ki jupen ya khun bhai kini ki maran bat man kapor kajing job ura ba ukla batang katuk ni ki por ba using ujab nakta kadaw ukla ude umyaw he bat umyaw ubaklan bor tam ha kakan family balada pikwa ban pen ha padang african lion bat siberian tiger subha ban tho comments balada pisu chanan subha man like share và subscribe khub de shibun